Kiseng balang nak thain rimulyang langpi harengkat kajing senran lang kinong ilam ke West Castle sebakan top ya keseng HYC bat ke FKG GP mentah kasi baar jong katayo kila lek benra yo mauput ubah kila jenran nakajaka bala wantung jubor dak sorga asam hai kibenta kaput jong kathain langpi hakte kasi keseng kala lek ben peniru Ahmad DC ke West Castle siauti mauput belasenari kenja fiber hakba nakalyang jong DC ru la yo ben cendor bat la penting naru bo unsak fuan yo DC ke Kamrup district halo kadi ke jingwan si mauput jong ka di tang antas ni nga yos nga bagi bu daki pillar di mensua ban ayu normally kumbang ile ya ka drone survey mensua nagalyang jong ki asam dungi ong hot nagalyang jong pirung ipi pila bale ka survey tang pendiken nga ki jaga hai ki gitu kata ki jaga ki long disputed di agak ka liang kenang pa kanung ton kanu ka confusion dan apprehension nakalyang jungki baik pa dia kata ka liang umlele te tanpa nakalyang jungki sen balang kisu kiki atatin ba gidili sila don negara lapaton kanu ka jingkwale na landet adu baki wantung daga pila gini kita tina kata mau nakalyang jungka tidak na district administration ngimpat patip bagi bu dagi pila tanpa ngangan patip akan ukar hukum kia bu ya tidak yakin ki pilar te ngangan kren ngangan sakren batu DC Kamrup te banum carry out kanu ka jingtung pilar ne kanu ka erection jong kanu ka structure akin ki disputed area hadu bangilaban settle hadin habut nama ka area dei kapulang pi sector ka langpi sector ka partai ka ngingi pat le ya ka survey da kan ko committee tiga tu kan apa ka next phase habai kerembat kilap thai kebor nakalyang jong kinong ilam jong kitei ki ars tang kila ther ting ya ka sarkar asam da ka boong baka asam kamburom mi meglia bat kamkwa bani penbe yo pur sam da ka jing sthu lang dei ka kwa ban suthom da ka bor ya ka jala meglia nakalyang jong ka FTP rangkat lembat ka HYC akan kasih nila wanra akmat jong deputy commissioner jong ka West Hill ya tu pilar ya bangila lek ban put sing pamenin kajing wanra ka jongi ya tu pilar hang ne kalong bangin syai bha la kajing thong yu tu pilar la ka sarkar Assam kalong ne am da kajing tiplang jong ka district administration jong ka West Hill te hadin bangila yo bania kendu UDC ngisu thu ma nakalyang jong ka West Hill deng baka deng bajong DC jongi ki krem don jing tiap ai hagabe debat kene ka jing wansi wanthung pilar jong ka sarkar Assam kata ka de kan nungrim ha ka bangi ngi kwa ban yo jing sai hagabe debat kene te kum kasang nakapor sikapor ngila jukran ber ju dawa ba ni kinong susnong haka thain langpi ukhasi ugaro nilayai dawa bangi de bansa ngi de ban hap apo kecing sensar jong ka jalam khlaya bat kane kamen sim ka jongi kampat thaj kampat luaj ngidang yai ne bat ngidang yai dawa maka jing pen baj upur usam kadai ban long hagrukom ka jing suk hagrukom ka jing kren suthu kumba nakalyang ka sarkar mekhlaya bar ka sarkar Assam ki penpau ya kata ka jing kren te kane ka jing le pat jong ka sarkar Assam ban wanthung ban si yu pilar anti sinong kam peduli bat hakiwi jakaru kapen i bat ka kedau bakata ka jing kren ta ka jing suk ta ka jing suthu jingmut ka sudai tang ka jing kren ndre ka kam itmu ban la da ka bor tekum kaseng nisiam bagane ka de jing le don bor jo ka Assam ban wansi yu te pilar bat ngi lek ban rat yu te pilar kila ban don ki official sarkar ki boong bangile rukha we kane habasha ngile ye kane klemle aka bari ngile habasha balada piong ngide ki rukha nagamta bang yadai uput sam yadai ka jaka ka puta gidok kisnam ki jaj benri ulajong
to khen yang kiri klau nginam salia bat ngindang yayang hadu kene gapo nang ta bani dah manang ta bani penpau bangi persya ya ke Sarkar Assam